ban leit sha Nongstoiñ. Kata kaba wan na Shillong. Bad kane ka dei ka lad kaban leit sha Pung. La dep thiah dohkha mynta ka sngi 3 kwintal ha Nongshillong Fishing Pond. Mynta ka dei ka 14 tarik jong u bnai June 2025. Peit paralok ki dohkha. Ani ka jingheh ka wai. Dohkha te i hun shisha. Ka sien kaba nyngkong duh kan long ha ka 22 tarik mynta u bnai hi. Kaba i khwai kan long 500 tyngka shi ryngwiang shi sngi. Te ki sngi khwai hi ki long tang lai sien ha ka shi taïew. Kata kan long ha ka sngi kaba ar, ka sngi kaba saw bad ka sngi Saitjaiñ. Peit paralok ka jingihun ki dohkha. Ani ni ni ni. Ki pung kim da dei kiba heh. Ei ka jingmut ka jingthmu ka jong phi na ka bynta ka dong ka thaiñ ka jong phi ba phi ai ïa kane ka jingkhwai khabam ha kane ka jaka. Khublei shibun ïa ki, ïa phi khamtam ki YouTuber. Ei kaba pynlong ïa nga ïa kaba ngan shim ïa kane ka sienjam ka long ïa kaba ngam kwah ïa kine ki briew jong ngi ha kane ka thaiñ lane ha kane ka dong ïa kaba kin pynlut da ki hajar hajar ba kin leit naduh nangne shaduh sha Bhoi. Nangta wat shaduh sha Assam ruh tang na ka bynta ban leit khwai. Kaba mut jaka ba kin leit shatei ba kin lut ka bai kali lada ym bakla da ki hajar hajar tang ka bai kali. Mut ki da wan hangne ka la kham suk ïa ki bad ka la kham pynduna ruh ka jinglut. Man ka sngi phin ai khwai beit hangne 500 ka bai khwai shi sngi. Em, ka long kumne, ka jingpynkhwai, ka jingbuh jong nga ban pynkhwai ïa kane ka long ba ngan lai sien shi taïew. Lai sien shi taïew mo. Ha ka sngi ba ar, ha ka sngi ba saw, bad ha ka sngi Saitjaiñ. Kaei ka jingai jingmut ka jong phi ïa ki nongkhwai ha ka khamtam ha kaba ai bam ïa ki dohkha? Em, ha kaba ai bam ïa ki dohkha ngi ai kumne mo. Phi lah ban ai uno uno u jait jingbam, u jait khñiang ngi shah sngewbha ïa ki bad u khawsian ngin ym shah. Nangta une u khun dkhiew uba phi wanrah da ki byrni byrni ban theh ha pung te ngin ym shah, ban khwai te ngi shah. Ba phi lap ïa kita ki para rawan kiba pynkheiñ ïa ka jingkwah ka jong phi, ïa kaei ka dak kaba phin leh namar jong ki kiba pyrshah. To, khublei shibun, ha kaba ïadei bad kata ka jingkylli nga da sngewtynnat shibun, bad ha ngi hangne, haba ngi leh ïa kine ngi ïatrei ryngkat bad ka shnong. Te kino kino kiba pynkheiñ hi ngi rah bad ka shnong. Nangta ka Ka mut ha pyntreikam da ka bor jong ka aiñ. Ka bor jong ka aiñ. Good. Te nangta kino kino kiba pynkheiñ ïa kata ngin beh nangne. Te lada ki rawan kiba shait sngewtynnat bha ban wan khwai, ki ïa dih buaid, ki ïa khalai, ki ïa leh sngewbha kumne kumtai, ki pynkulmar, kaei ka jingleh ka jong ki kum u trai ba pynkhwai ïa kane ka pung hangne? Peit kumba nga ong mynne, naduh mynne bad ha ka notice ruh ngi la thoh shai bha ïa kata. Naduh kito kiba wan shong dih nangne ym dei tang kiba pynkulmar ruh, naduh kiba wan shong dih nangne ngim shah. Good. Bad ngi la ïakren ryngkat bad ka shnong ba kino kino kiba pynkheiñ ïa kata ka mut ha ka bor jong ka shnong bad ngin beh shuwa nangne jaka khwai. Bad sa kawei nga sngewkwah ban ong kumne, ha kaba ïadei bad ki para rawan, khwai ki competition, lane ki bynta lada ki sngewtynnat ïa ki, nga pdiang sngewbha ba kin wan ban wan khwai ha kane.